Ningkong ngi ai ngo yo blay na ta ke jing don lam dekat jong u leng ba kani ka miet barok simet kumjuru ya kani ka step ka bamenta ngi ai ku blay ya pi baro ak kerteng ka batyang tam jong utrai ulong unong em ujong i ujus kres ha kani ka step ha shua ya ka bangin pendap hikam ki jam jongi tung ini pa sho shaktian jong blay ya ka ba phila ban shem kat kum ka jiti upol skinang philippi kalnang ka belai ka dekat ka bakat lai du khat saw ki kintian ki ba ongkum ni ko para bangit ngam nyaw ya la dia balalabat Henry ya kani ka wenga le da ka ba klat no ya kita ki aka ki ba shadien bat da ka ba kner no shaki aka ba shakman bat ka phang ka bang ni kran ha ka step ka day klat no ya ka baladap lani ki aka ka ba shadien kner no shaki aka ka ba shakman Don bon ki banget hakini ki sngosi na mar ki aka ki baladap no don ru ki banget ki bala du no ki ba et ba thon jong ki na mar utrai ula shem no ki henry ki dang ye sa ha ka jing sngosi adu menta men mi don ru si bon ki banget ki blangop ha ki jing di ki ba pun bu at ki kiet u drugs ho at ki la persang ban e henry ki ni ki jing le jong ki men shua ki yai tan ye ki shaden ki yai penram ye ki Bat ki ju ong halak jeng mut jeng berkat ngalong ubala isi don shu ba ye jenga wat ki ba hieng hasam ki ba shania nga kim shania shu kala isi nga ki para shrong para thau ki ba ju ya ju yeng menu menta ki ong utei unong buat unong di drugs bat kumta ter bat haba ki kum berkat kumta kay tan ki shadien Don ru si bon ki banget ki balek ki kam ki bari ha jing im jong ki lade ka bam sap ka bampong lani ka kam arsap lani ki kam thotiam ho ki la persang ban kala henry ki ne ki kam ki bakile ki tan ye ki sedien bat ka penlong ye ki ban snoram bat ki mla ban ya chakmat Hakasnam ka bangadang let puli ya ka MSc counseling nga let internship ha gawe ka jaka ba ai dawai kini ba di ba kum ngop hu drugs Ngalayo man kali ki bahaba ki jing yes lok ka jonga ong ka ka daw ka ba penlong pi ban ngop ho drok ki dan ki be tu ba ka daw ka day na ka jing kwa la ni kata ka jing kwa experience la ni ka jing kwa mat ki don ro ki ba ong ba day na ka daw jing ba hing asam la ni kata ki family problems la ni issues henry na ki bon ki daw la ni ka ba bon ki ta ki jing ai daw ki jong ki ka don ka we ka daw ban nga sham na ki ba bon ki samla bat ki ba ngop ha drugs ki day kita ki ba sha yalam bakla ha ki we la ni ki ba kwa ban perthobot ya ki perlok la ni kita ka peer pressure ha ba klip kwa na em ban laj no ho ki ong nga kwa ban laj no la slam nga la kwa ban laj ngong pila shim ye kesenjam ka badai da ka piwan ha kani ka jaka sumar bang pinyo bandi ye ka dawai minta ka craving lani ka jing kwa jing prang drugs ju jong pi kaladuna ngi pila yo ro ye ka counseling ngila yo ro ya ka jing kershan na kani ka jaka ai dawai hang ni ban ngit ki bahi ngasam jong piru ki kershan ye pi ka ei pat ka pen e ya pi lani ka pen janjar ye pi bap ni e do ki ong ho ken kata ka dai henry Ting habangi kum perkat ye kita ki kam ki bangi lele mensua ki por bangi kum di drugs ki por ki bangi kum tu ki por ki bangi kum ya sho ya dat ki por ki bangi kum thok tang ban yo yu drugs kapen rem yangi bat ngi phai den namar kapen rem palat yangi Na Lord kata don pat ki ba ong ngala persang ban e mensua henry ting lada bakla tang tiak ru ki ba hing hasam kila syukun thobet me umbadi drugs ting lele habaja ki tiar gitar hing ki wan bat ki ong bat syukun no bat ba dei ma me hi batu habaya chereng shaning sharum don syuk ki ba keren Iku bawa barok kin ong bej utai unong di drok utai unong tu utai uta uba luti uba peniap breu bat kumta ter bat ki ong ba teng ngis ngorem bat habah ngis ngorem ngis ngo ja burom kumta kapen long yangi bangin ngop biang ho drugs kam tam ladang poi sikini gejaka badan drugs lani bat kini keparlok ki be di ya bam Pi ka ni ka day ka jing penshoy la ni ka but thap jung usoy tan ban ran ban tan ya ki kon samla yadien usoy tan umpen kam ne ka ni ka but da ka ba tan ya ki shadien da ka ba open kan mau ki eke beladap open babe bat halor katna ureng ya ki bat urung ru syagi doknor jengki bangit ban kerko ya ki
kenang ba nyok tahan ya ki Henry upol upen kan mau wong ko para banget ngangam nyaw ya ladi ubalabat Henry ya kani ka wenga le da ka ba klet no ya kita ki basad gen bat da ka ba kner no sa ki basad man upol ru ongkum ni upol upen kan mau ba mauru ulong tang ubriu buduna kumta nyaw ya ladi tang uta ubriu bom labat Pikin mau deh upol ulung nong penstom banyak Kristen lalu nong penyap beliau dena kata kadau ngamnya ya ladi balalabat Henry haba ulas ngoto bakata ka ulale mensua kalong ka basniu pai den shu Henry upai syakmat kani ketika benta ka bangi day ban shim na ka nuksa ka jong upol dah kabangin kelat no ike beladap lani ke basyadien kata kemud ngin kelat no ike tak jing syak job ngin kelat no ike tak jing syak ram ngin kelat no ike tak pop ke bangila ngin kelat no ike jing syak kan thok bat kum ta ter Henry ngin pai bet syak babah kan mentoy yu yang ngi bangin pai dien kum kan nuksa ladang ya ye kelenti hasurok bat kum ngi kum jeng thot hau mau ban ngi hap kanala bat ngi la kum penji lot ya barok kamet kapat ban ngi la jaing lot ngi yang nang ta ngi lek ban sum ban sat ngi kup no da ka wi ke jan ngi phong no ki wi ke jan bat ngi yat beng ngi kelenti Henry hat kat ba ngi yat kelenti don ki bri ong tei gen ba hap si sen ka tu tliu tei te ken tu briu ba long kum tu si sen ki ker ko ya pi bat hang ta hi pi snguram pi phai den beng pi lek beng ha kata ka juk ka tliu pi lek ngam beng hatu kata ka don jingmot kata ka dei ka kambi Pai no syaki ka basyakmat ngasngutan nat ika jing sya ka bangila yo ban shim na kaktin jong ublay ka ba ong kumni ublay isi yakapop Henry ya ni kanong pop pikan mau na emi ka brio ka baklem ka bala tho ka kum ka gospel Yohanes ka lanong ka ba pra ka dekat baning kong dekat way ginong tho bat ki parisi ka walam hau Jesu kida pen rem ya ka baki ong ko nong hikai lalap ya ka di ka brio ha ka jingle hi bakadang klem ki ong ru bakat kum ka hukum jong Moses day ban lan thamau ya ka Henry ka ka basngutan nat ka bu Jesu jobab kat kum ka dekat ba nyawong uta ubah klempop hapreng jong pi to un lentam ningkong yu mau haka kan nie ka benta ka pen kan mau hangi ba ngi baro ngi la bakla don ru we ha ka pertai babiang wat ki senran jong Jesu ki dan la ke jong ki jing duna sngusi pat habakum gini ki sngi baro ngi sngu biang yalade ngi kelat bangi kum kibriu ladang gi biang ha ka we kaliang Henry ha ka we kaliang ngi duna kum ta ngim dei ban nyau ben ye ki we lani ban kerko ben ye ki we haka dekat ka bakat we Jesu ong ngaru ngam penram ya pa to kilet no but what le pop cho kamut what pai den cho kin mau ye ka ka ba upol ong pai be chakman Jesu ong yangi bangi dei ban pai be chakman ngim dei ban pai den cho lani kerdiang den cho kita ka basniu ka we pat ka point haba ong pai shakmat kamut kumno pai sha no haba ong pai shakmat kabamut pai shaki eke babha pai shaki eke balong positive nganget ki badan background ha ka counseling ki tips phangani bat menchua ka por bangi puli bidiro ngi puli shaphang kani ka benta kata ka long chi ka phang ka positive psychology Latibi Martin Seligman kum pa jeng positive psychology nganget balek si na pedeng jong pikir ladon gi bayo puli ketu ga jing thok bong ka jingmut jeng perkat jong i ka longkom ka magnet but lada ngi perkat ye ke bas niu kan tan ye ke bas niu but lada ngi perkat pat ye ke babha kan tan ye ka babha kan ni ga de ka concept jong kata ka positive psychology kabamut lada ka jingmut jing perkat jongi ka pelek jingmut bai tang sya kita ki basniu ki basyadien kenang pentroin ni Henry lada ka jingmut jing perkat jongi ka pelek jingmut lani kalong fokus bai tang sya kita ki babha lada ngi phaidien rongin phaidien sya ki babha kata kenang ai boring bat kenang penla ngi bangin imha imyat kumta Wat pai dien Henry pai bet chakmat ban penkut ya gani ka kubar step gani kapor ngapen kan mau ya pi balangi jat langi rem langi lolong kumnu ru hagajing emjongi ngide ban pai bet chakmat wat nom kan triang dien
Ngidei ru ban nyau ben ye ki wei ki balang ngop ha ki jing sniu la ki dei ha kanu ki jing sniu dakaba kin mau bangi long tang ki brio ki baduna ki bombiang lada mentangi biang nrei la sha ngi don la ki jong ki jing duna ka jing nyau ben jong ye ki wei ka long ka bangi tan ye ki shau soitan ai men siem ye ki ni ki balang ngop ha ki jing sniu ki balai phojai bangin kin mau ru bau blei u it ye yangi u blei u isi yakapop henrei ya u ni kanong pop nang tapen kan mau ru yala de ban penan kami ka positive psychology de ka ban pen lecheng mut bet ke babha ke basneo siam ya kita ke jing bakla jong pi kum ka jing hikaya ka jing em jong pi henry wat nam kertiang dien tho bet ke babha klat no ya kata ka basdien ublei un kerku nakam ta jong hi baro leng bakan step tungin duai ya aingo ya me bleu ba pa chung ba bneng sa sian pat atrai me pen kan mau yangi bangilong ki briek baduna ngilong ki baduna atrai ha ka wei ka benta ka ba ngile singim la mentip ka kata nrei me ba yo ikan diang namar kata ya rap yangi bangin kan mau atrai bangin nom kerko ki wei lani nginom pendan kambakla atrai da ka bangin tan ki wei so soitan nrei atrai ya rap yangi bangin long shisha atrai kita kin jing shai jong me ya ka bangin ya lam ya ki wei shami atrai o ni don ki jing duna hala ka jing em jong ye enre wat ai bangin kertiang dian atrai da ka bangin kelat no ikta ke basya dian bat ngin bot tang sya ka babha ka basya kman trai ya rap ingi atrai mangin ken mau ya kani kat bangin ang ya kini gisngi ka jing em jong ye hikai ngi atrai ya ka bangin le ya ka mon jong me kerku atrai kini kepuar bangsa baro na baik ini baro ngibu ti kerteng Jesu amen.